Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka Jingpyrkhing ke Sorkar da ka papenbena da ka containment measures nado mentah ka sengi ka shiterik ujemang arajar arpuai kum galat ka jingyada na ka jingsapriang ka klam jingpang covid khat khandai ka sor Jowai kala Kynjah hi jak bad layo i baki surok kila thli war lain no tangkat tokat ne tli ki kali shimet ki bayan namar ki kam ki bamla kiar